Sa shisien pat ngi ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat lem bad ngi lem ha ka miet hi baroh kawei, bad uba pynïoh ruh ïa ka step kaba ngi ïoh ban puson lyngkot na ka ktien ka jong U Blei ha kaba kum kane ka por. Ki paralok kiba ïeit, kiba ju ïeit ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka program Wan Ban Mane, ka Good News TV jong ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi. Nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ka khubor kaba nga don ban ïa puson lyngkot ha kane ka step ka long na ka Jingrwai Salm kaba 23, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Ka ktien ka jong U Blei ka ong: U Trai u long u nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. U pynthiah ïa nga ha ki jaka phlang kiba jyrngam. U ïalam ïa nga harud ki um kiba jai jai. Ka phang pdeng jong kane ka khubor kaba ngin ïoh ban ïa puson lyngkot ha kane ka step ka long: U Trai u long u nongap langbrot. Ïa kane ka Salm la thoh da u David, ba long ruh u nongap langbrot ha ki por kiba mynshuwa. U David ïa lade kum u nongap langbrot u sngewthuh bad u tip bha kumno ki langbrot ki shaniah ha u nongap langbrot jong ki. Namar kata ha kine ki dkhot, u David u pynpaw ïa U Blei kum u nongap langbrot uba ïeit bad uba sumar ïa ki langbrot ki jong u. U David u pynpaw hangne kaba mut ba U Blei uba ngi shakri u long u nongap langbrot uba ïeit bad uba sumar ïa la ki jong ki briew ki jong u. Ki paralok kiba ïeit, to ngin ïa phai mynta katkum kane ka Salm kaba u David u la rwai ïa ka shaphang U Blei uba long u nongap langbrot, bad ruh ïa ka khubor kaba don ha ka. Kaba nyngkong, u David u la rwai: U Trai u long u nongap langbrot jong nga. U David hangne um ong ba U Trai u long tang u nongap langbrot, hynrei u ong ba U Trai u long u nongap langbrot jong nga. Kane ka pyni ba ka don ka jingïadei kaba skhem jong u shimet bad U Blei. Kumba u nongap langbrot u ïalam, u ïada, u bsa bad u peit ngor ïa la ki jong ki langbrot, kumta ruh u David u sngewthuh ba U Blei ruh u ïalam ïa u, u ïada ïa u, u bsa bad u peit ngor ruh ïa u bad ïa baroh ka jingim jong u kaba man la ka sngi. Kaba ar, ngan ym kyrduh. U David u la rwai ba U Trai u long u nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. Kane ka mut haba ngi shaniah ha U Blei uba long u nongap langbrot jong ngi, ba ngin ym ïakynduh jingeh ne ba ngin dap kyrhai ka spah ha ka jingim. Hynrei ka mut ba U Blei un pyndap ïa ka jingdonkam jong ngi baroh. Ka pyrthei ka hikai ïa ngi ba ngin ïai kwah ha ka jingim ka jong ngi, ba ngin kwah bad ïai kwah. Hynrei ka ktien U Blei ka hikai ïa ngi ba ngin hun bad shaniah ha ka jingisynei jong u. Haba U Trai u long u nongap langbrot jong ngi, ngi sngewthuh ba ka jingdon ryngkat jong u ka kham kordor ban ïa ka jingdon jingem jong ka pyrthei. Kaba lai, u pynthiah ïa nga ha ki jaka phlang kiba jyrngam. U David u rwai ba U Trai u long u nongap langbrot jong nga, u pynthiah ïa nga ha ki jaka phlang kiba jyrngam. Ki jaka phlang kiba jyrngam ki pyni ïa ka jingsuk bad ka jingjahthait. Ha kane ka jaka ka don ka jingbam kaba bha, ha kaba ki langbrot ki lah ban ïoh na ka. Bad ha kata ka jaka ka don ruh ka jingsngew shngaiñ, namar U Blei u don ryngkat lem bad ngi, bad u ai ka jingsuk, ka jingjahthait bad ka jingsngew shngaiñ kaba ha la ka sngi. Kaba saw, U ïalam ïa nga harud ki um kiba jai jai. U David u rwai ba U Trai u long nongap langbrot jong nga. U ïalam ïa nga harud ki um kiba jai jai. Ki um kiba jai jai ki thew ïa ka jingsuk bad ka jingshem mynsiem kaba thymmai. U Blei um ïalam ïa ngi sha ka jingkulmar jong ka jingim, hynrei sha ka jingsuk. Wat la da ka pyrthei ka dap da ka jingkulmar, pynban U Blei u lah ban pynjai jai ïa ki dohnud jong ngi. Bad kumba ka um ka pynkhlaiñ ïa ka met, kumta ruh U Blei u pynkhlaiñ ïa ka mynsiem jong ngi. Ki paralok kiba ïeit, kane ka Salm kaba 23, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar, ka pynkynmaw ïa ngi ba U Blei u long nongap langbrot uba bha, uba ïeit eh ïa ngi bad uba la pynpaw shynna ka jingïeit ka jong u lyngba U Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. U Trai Jisu u la ong, nga nga long nongap langbrot uba bha. Nga aiti noh ïa la ka jingim na ka bynta ki langbrot jong nga. Une keiñ u long nongap langbrot uba bha. Bad ma ngi ngi long ki langbrot ki jong u. Ki paralok kiba ïeit, ha kine ki sngi kiba ngi im mynta, bun ki para mynsiem kiba kordor, ngi don hapdeng ka jingsngew long marwei. Ngi dap da ka jingkhuslai, ka jingsheptieng bad ka jingbymthikna ïa ka lashai. Hynrei kane ka dkhot ka pynkynmaw ïa ngi ba em, ngim long marwei, bad em, ngim ïaid marwei. U Blei uba long nongap langbrot uba bha u don ha syndah jong phi bad jong nga, uban ïarap ïa phi bad ïa nga la ka shitom ne shipa. U tip ïa ka jingeh bad ka jingsngew syier jong ngi, bad u tip ruh ïa ka jingdonkam jong ngi baroh. Namar kata kane ka khubor ha kane ka step ka khot ruh ïa ngi ba ngin shaniah ha une u nongap langbrot uba bha. Bad haba ngi shaniah ha u kum u nongap langbrot jong ngi, ma u un ïalam ïa ngi wat hapdeng ka lynti kaba kyllaiñ. Wat haba ngi ïaid ïa ka them ka syrngiew ka jingïap, ngin ym sheptieng ïa kaba sniew. Namar u long ryngkat ma u bad ngi, bad u ïada ruh ïa ngi. Haba ngi don ha ka jinglanot khop, u ding duh bad u shan duh jong u ki pyntngen ïa ngi. Bad haba ngi shaniah pura ha u, ngin mad ïa ka jingsuk kaba shisha lem bad u. Bad tang ma u hi uba long keiñ u nongap langbrot uba bha, uba tip ïa ka lynti bad uba ïalam ruh sha ka jingbha. U Blei un ïarap bad ai bor ïa nga bad ïa phi ba ngin lah ban ithuh ïa une u nongap langbrot uba bha, bad ban ïaid ruh lem bad u wat hapdeng bun ki jingma. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. To ngin pyndem ha ka jingduwai. To ngin duwai. A U Blei bad U Kpa u jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ko Trai shisien pat ha kane ka step jong kane ka sngi, kaba me A Blei me ïalam ïa ngi bad me pynlah ko Kynrad ba ïeit, ba ngin ïoh ban ïapuson lyngkot na ka ktien ka jong me, kaba pynkynmaw ïa ngi ba me long u nongap langbrot uba bha, bad ba ngi ngi long ki langbrot ki jong me. Namar kata Trai, isynei ban ïalam ïa ngi kum ki khun ki jong me, kaba ngi dei ban im ha kane ka pyrthei kaba dap shibun ki jingma, ka lynti kaba khoh ruh khoh ram, bad ka lynti kaba kyllaiñ. A Trai, namar kata wat ym ïehnoh ïa ngi, ïalam ko Pa bakordor. Bad to isynei kaba men don ryngkat ruh ïa kane ka sngi hi baroh kawei. Ngi shaniah aiti ka jingpynïaid bastad ka jong me. Shim ka burom ngi ai sha me ko Pa, naba ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen.